Ainguh ïa U Blei ha kane ka por, sa shisien pat ïa ka ban ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka YouTube channel ha kane ka por bad kane ka kynta ka mynta. Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba lah ban ïohi lyngba kane ka YouTube channel, ki ban peit ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba nongpynim bad nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Ha shuwa ïa kaba ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ngin pyndem ha ka jingduwai, to ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me A Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng ha kane ka por sa shisien pat ïa kaba ïoh ïa ka lad A Blei ban ïasam ïa ka ktien ka jong me, ban ïalap ïa ka ktien ka jong me ko Trai lyngba kane ka YouTube channel A Blei jong nga. Trai Jisu, ka burom ka dei ka jong me, ka jingïaroh baroh ka dei ka jong me ko Trai babha. Ïa nga ban man rit, ïa me ban man khraw na ka bynta ka burom ka jong me Trai. Kyrkhu ha kane ka por Trai, kyrkhu ha kane ka kynta ha kaba ngin sa ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong me bad ban ïasam ïa ka ktien ka jong me kynji shibit, kaba long ka waitlam arliang syrti ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei, kaba long ka jingbam kaba kynja mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngin nang khlaiñ ban shakri ïa me, ba ngin nang khlaiñ ban leh ïa ka mon ka jong me ha ki por baroh. Trai, ngi da duwai ba ngin da pynkyntang ïa kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasareth, haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasareth, haleluya. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, wan hiar ha kane ka por ba dei khyllipmat ka mynta Trai. Trai, lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me, lyngba ka jingai ei ka jong me kynji shibit, kaba me la kular, kaba me ong, nga ngan leit noh ba ngan phah ïa U Mynsiem Bakhuid un wan ban ai ka bor ban pyntngen ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Trai, nga la duwai, nga la ngeit, nga la aiti, nga la pynkyntang ha me ha ka kyrteng ka jong U Jisu, mynta bad shi bym bymjukut ruh. Amen. Amen. Ka khubor ha kane ka por bad ha kane ka kynta ka mynta kaba ngi kwah ban ïakren ka long, ki jingjia ha kine ki sngi ka maham ïa ngi ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. Haba ngi peit ha kine ki sngi ka mynta, ki jingjia kiba i shyrkhei, kiba i trim haduh katta katta. Haba ngi peit, haba ngi phai, ki jingjia kiba pyn-i trim ïa ngi iwei pa iwei, kaba pyrkhat ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Bad balei ba nga ong ïa ka kyntien, ki jingjia ha kine ki sngi ka mynta ka maham ïa nga bad ïa ngi ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. Namar ki jingjia ha kine ki sngi kaba mynta kiba i trim, ngim tip lano ba U Trai Jisu un wan. Ba ngi tip ba ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta, ngi i ba kata ka jingwan ka jong U Jisu ka la hajan. Kam slem shuh. Bad dei na kata ka daw nga ong ha kane ka por ba ki jingjia ha kine ki sngi ki mynta ka maham ïa ngi ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por, katkum na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 42, ki kyntien kiba ong kumne: Namar kata to sharai, naba phim tip ha kano ma ka sngi ban wan U Trai jong phi. Ïa kane te phi tip ba lada u trai ïing u la tip ha kano ka por un wan u nongtuh, un da la ap bad un ym shah ban prat ïa ka ïing jong u. Naba kumta phi ruh to long kiba la kloi, naba ha ka por kaba phim mut un wan U Khun u Briew. Ka dei kata ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi. Ka Gospel ka jong u Mathaios ka pynkynmaw ïa ngi. Namar kata to sharai, to sharai ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin sharai ïa la jong ka jingim, ban pynthikna ïa la jong ka jingim na ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut, bymjukut. Ban pynthikna ïa ka jingim kaba bymjukut. Namar kata to sharai, naba phim tip ha kano ma ka sngi un wan U Trai jong phi. Ngim tip ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta. Haba ngi peit, haba ngi phai, naba ka jingwan ka jong U Trai Jisu kam slem shuh, ka la hajan. Naba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngim tip lano un wan U Khun jong U Blei. Wat ki angel ruh kim tip ïa kata ka sngi kaban wan U Khun jong U Blei. Dei tang U Kpa uba lah ban tip. Bad U Jisu mynta u ïeng ha ka jingkhang ban ap ïa ka hukum na U Kpa ban wan sha ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw nga ong ïa phi ha kane ka por ka mynta, ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta ka maham ïa ngi ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. Bad ba ngin sharai, bad ba ngin sharai kumba ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios ba ong, namar kata to sharai, naba phim tip ha kano ma ka sngi un wan U Trai jong phi. Ngim tip ha kano ka sngi U Jisu un wan. Ngim tip ha kano ka sngi ba U Jisu un wan. To ngin sharai, ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ki sngi kiba eh haduh katta katta, kaba u Soitan u wan ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong ki bangeit. U Soitan u wan ban tuh ha kine ki sngi kiba mynta ïa ka jingim jong ki bangeit, ban pynhap noh na ka jingngeit ka jong ki. Namar balei nga ong kumta? U Soitan ha kine ki sngi ruh u la tei bor bha ha kine ki sngi kiba mynta. Ba ngi ïohi ba ha ki ïing kiba kyntang ki jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, la khang tala ki ïing kiba kyntang ki jong ngi. Ngim ïoh ban kiew ha ki ïing mane ban shakri ïa U Trai, ban mane ïa U Trai, ban pynburom, ban duwai, ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ba ha kum kane ka por u Soitan un wan ban tuh ïa ka jingim ka jong phi. U Soitan um wan tang ban tuh, hynrei ban lute noh ïa ka jingim ka jong phi. Ym tang ban lute, hynrei u Soitan un wan ban pynïap ïa ka jingim ka jong phi. Ba dei na kata ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por ba ong, namar kata to sharai, naba phim tip ha kano ma ka sngi kaban wan U Trai Jisu. U ong to sharai. Ka kyntien sharai kaba ngi mut ba ngin sharai ïa la ka jong ka jingim, ha kaba ngin pyrkhat, ha kaba ngin puson kumno ngi im bad kumno ngi long ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ha kaba ngin jem jap ha ki jingduwai ban duwai ha U Trai Kynrad, ba ngin duwai ha U Jisu. Ba ngin ym shah jam bakla ha u Soitan. U Soitan mynta u ïaid sharum shaneng. Ngi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na u Job kumno ba u Soitan u la wan ban ïaid sharum shaneng. Ha kaba U Blei u kylli u Soitan, ko Soitan, shaei me wan? U Soitan u ong, nga wan na sharum na shaneng na khyndew. Bad ngi skhem ha kum kane ka por ruh u Soitan u ïaid sharum shaneng. U ïaid sharum shaneng. Namar balei u ïaid sharum shaneng? U peit ïa ki bangeit namar balei? Ba kim ïoh shuh ban rung ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Kim ïoh shuh ban rung ha ka ïing mane ban shakri ïa U Trai, ban mane ïa U Trai. Ba u Soitan u peit beit thik nano ka jaka kaba un rung ban pyntlot noh ïa ka jingngeit ka jong phi. Bad dei na kata ka daw nga ong ha kane ka por, ngi donkam ban sharai ïa la jong ka jingim. Ngi donkam ban sharai. Bad ngi peit nuksa na ka ktien ka jong U Blei na u Job ka lynnong kaba nyngkong, kaba u Job, haba u Soitan u la wan ban tynjuh ïa ka ïing ïa ka sem ka jong u. U Soitan u la wan ban lute noh ïa ka spah ka jong u, ïa ka phew ka jong u. U Soitan u la wan ban tuh noh wat ïa ki khun ki jong u. U la duh ïa ka spah ïa ka phew. U la duh wat ïa ki khun ki jong u kiba U Blei u la ai, u la kyrkhu. Lada ha nga bad ha phi ban jia kum kane ka jingjia, ngi la da la klet noh ïa U Blei bad ngi la da phai noh lyndet na U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba une u shakri ka jong U Trai, u Job, haba u jia kum kane ka jingjia ha ka jingim ka jong u, hynrei um shym la kren dien noh na U Blei. U la phai sha U Blei. Ba ha kum kane ka por kaba u la ïohi ba u Soitan u la wan ha ka ïing ka jong u, ha ka jingim ka jong u, ban wan ban tuh ïa ka jingim ka jong u. Ba ha kum kane ka por u Job u la sharai ïa la jong ka jingim. U Job u la sharai ïa lade. U la dang dep ha ka jingduwai ban pyrkhat, ban puson bad ban sharai ïa la jong ka jingim. Ban sharai ïa la jong ka jingim ha ka jingim ka jong u. Bad nga kwah ban ong ïa phi ruh ha kane ka por ka mynta, kiba phi la ïohi lyngba kane ka khubor, lyngba kane ka YouTube channel, ngan ong ïa phi ki bangeit lane kiba pat pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phin ïakynduh ki jingeh ha kum kine ki por kiba mynta. Phin ïakynduh ki jingeh ha kum kine ki por kiba mynta. Ngan ong ïa phi, wat nym peit shano shano, wat nym phai shano shano. Phai sha U Jisu, uba lah ban airap ïa ka jingim ka jong phi, uba lah ban pyntngen ïa ka jingim ka jong phi. Da kaba phi sharai ïa la jong ka jingim, da kaba phi peit, da kaba phi husiar ïa la ka jong ka jingim, ïa ba u Soitan u wan ban rong tuh noh ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka jingim ka jong phi. Ïa u wan ban rong tuh noh ïa ka jingim ka jong phi. U Soitan ha kum kine ki por un sa wan ha ki ïing ki sem ki jong phi. Un sa wan ha ki ïing ki sem ki jong phi. La ka long lem ki khun ki jong phi, la ka long lem ka tnga ka jong phi, la ka long lem u tnga jong phi. Ban wan ban rah ïa ka jingbymsngewthuh jingmut, ban rah ïa ka jingïapher jingmut ha ki ïing ki sem jong phi, ban ïarong ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa kaba ïoh ban ïalam bakla ïa ka jingim ka jong phi. Namar balei? U Soitan mynta u ïaid sharum bad shaneng, u peit ïa ki longïing jong ngi iwei pa iwei ban ïoh ban rong tuh noh ïa ka jingngeit ka jong ngi ha ka jingïadei bad U Blei. Namar balei u ong, kane dei ka por, kane dei ka lad ïa nga, ong u Soitan. Namar ba ki bangeit ha kane ka por kaba mynta kim ïoh shuh ban rung ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, kim ïoh shuh ban shakri ïa U Blei, kim ïoh shuh ban ïarwai, ban ïaduwai lang, ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, u la dang Soitan u la khang tala ïa ki ïing kiba kyntang ki jong U Blei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u plie ïa ki thliew ïing ki jong ngi ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Jisu. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U dang ai ïa kane ka lad ïa nga bad ïa ngi ruh ban sngap, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. U Soitan um shym la ïoh lad ban khang tala ïa ki longïing ki jong ngi, ïa ki ïing, ïa ki sem ki jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, dei na kata ka daw ba ngin sharai, ba ngin sharai ba u Soitan un ym ïoh ban leh trai khlieh ïa ki ïing, ïa ki sem ki jong ngi. Hynrei ai ba ki ïing ki sem ki jong ngi, kumba U Khrist u ong nga long u khlieh jong ka balang, ai ba ki ïing ki sem jong ngi, ba U Khrist ruh u long u khlieh jong ki ïing ki sem jong ngi. U ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi, u ban ïarap ban sharai ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Blei. Haba kum kine ki por ki mynta kiba ngi mad ïa ki jingeh bad ïa ki jingïaleh, haba kum kine ki por ki mynta ki bangeit ki na pdeng ka jingtyrkhong ka mynsiem ka jong ki, ki na pdeng ka jingtyrkhong ka dohnud ka mynsiem ka jong ki, ki na pdeng ka jingsliang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ha kum kane ka por ba U Blei u dang shah ïa ngi ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. U dang plie ïa ngi ki lad lyngba ki media, u dang plie ïa ngi ki lad lyngba ki YouTube channel ki jong ngi ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata nga ong ïa phi ha kane ka por ka mynta, ki jingjia ha kine ki sngi ki mynta, to ba ngin sharai ïa lade, to ba ngin pyrkhat ïa lade ïa kata ka jingpynthikna ïa lade ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ha kaba ngin sa leit noh nangne. Bad hadien kaba ngin leit nangne, hadien jong ka jingïap, ka wan jong ka jingbishar ïa ka jingim ka jong ngi. Hadien ka jingbishar kan wan ïa ngi ban bishar. U Blei u ong, ngan ai ka nong katkum ki jingleh ki jong phi, katkum ki jingleh kiba ngi leh, kiba ngi im hangne ha sla pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ka mynta, to ngin sharai da kaba nga duwai bad miet bad step. Wat nym sngewtlot, wat nym sngewswai ba ngam, ba ngim ïoh shuh ban rung ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, to ngin nang pynkhlaiñ ki jingduwai ba ngin sharai. La ka long ha kaba ngin rwai, ngin sharai lyngba ki jingrwai kiba ngin rwai ban ïaroh ïa U Trai ha ki rympei ki jong ngi. To ngin sharai da kaba ngi duwai ha ki longïing ki jong ngi, ba ngin ym klet mynstep ha kaba ngi khie, ngin duwai ba ngin aiti ha U Trai. Mynmiet ba ngin thiah ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi ha ka sngi baroh sngi, ba ngin juh ba ngin duwai ba U Trai un don ryngkat lem bad ngi. Ym tang kata, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ka ong, to sharai bad duwai, duwai, duwai khlem da pud. Haba kum kine ki por ki mynta, la ngi don hangno hangno, to ngin sharai da kaba ngi duwai ha U Blei. La ngi don ha ki kam kaba ngi trei, ai ha pyrthei ngin trei, hynrei ai ba ka mynsiem ka jong nga, ba ka mynsiem ka jong phi sha U Blei, ba ngin klet noh ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei baroh. Da kaba ngi phai khmat sha U Blei, da kaba ngi aiti lade ha U Trai, da kaba ngi sharai ha ki ksang kti ki jong U Blei ba ngin aiti lade, ba U Trai un pyndap ïa ngi da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad da ka jingaiei ka jong U Blei. Ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, to ngin sharai ha kum kane ka por ba u Soitan un ym ïoh ban tuh ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngim tip ha kano ma ka por kaba U Trai Jisu un wan. To ngin long kiba la pynkhreh ïa lade ha kaban put ka turoi ka jong ki angel ki jong U Trai, kiba U Kpa uba ha bneng un phah ïa ki angel bad ïa u Khun jong u, Khun langbrot jong U Blei ban wan sha ka pyrthei ban put ïa ka turoi. Ha kata ka por to ngin long ba la khreh ïa lade, ngin long kiba la sharai ha kaban put ka turoi, ngin ïaher ryngkat lem bad u. Ngin ïaher ryngkat lem bad u Nongpynim jong ngi. Namar ba ki sngi ka jingwan ka jong U Trai Jisu ka la hajan. Ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta ki long kiba shyrkhei haduh katta katta. Haba ngi peit bad kiba itrim haduh katta katta, ba nga ong ïa phi ha kane ka por ba ka jingwan ka jong U Trai Jisu ka la hajan. Namar kumba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh, kumba nga la pule hangne, ka ong, namar kata to sharai naba phim tip ha kano ma ka sngi ban wan U Trai jong phi. Lane La ïa kane te phi tip ba lada u trai ïing u tip ha kano ka por ban wan u nongtuh, un da la ap bad un ym shah ban prat ïa ka ïing jong u. Lada ma nga bad ma phi, lada ngi la tip ba u nongtuh un wan ha ka ïing ka jong phi ban tuh ïa ka ïing ka jong phi, lada ngi la pynap da ki briew jong ka aiñ, lada ngi la pynap da ki briew jong ka aiñ ki ban leh ei ei na bynta uta u nongtuh. Hynrei ngim tip ha kano ka sngi ba u nongtuh un wan ha ka ïing ka jong phi. U wan mynsngi, u wan mynstep, janmiet ngim tip. Bad kumjuh ka ktien ka jong U Blei ka maham ïa nga bad ïa phi ha kane ka por, ka ong, naba kumta phi ruh to long kiba kloi. Naba kumta phi ruh to long kiba kloi ban pynkhreh ha kano ka por kaba wan U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. To ngin long kiba la pynkhreh. Un wan u Khun u briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Un wan u Khun jong U Blei, naba ha kano ka por phim mut, ba phim mut, un wan u Khun u briew, ong ka ktien ka jong U Blei. To ngan ong ïa phi, to ngin sharai bad ngin duwai bad ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. Ngi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi shaphang uto u samla riewspah ban pynthikna ïa la jong ka jingim. Lada phi peit na ka ktien ka jong U Blei hangto na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 16. U ïathuh hangto kumno ba u samla riewspah u ong, ha khmih ruh uwei u la wan bad u la ong ha u, ko nonghikai babha, ngan leh ïa kaba bha aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Une u samla u wan ha U Jisu ban kylli ban ong, ko Kynrad, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? U wan ban pynthikna ïa la jong ka jingim, ïa kata ka jingim kaba bymjukut ka jong u, u wan ban pynthikna ban kylli ha U Jisu. Bad hangne haba U Jisu, haba une u la wan ban kylli ïa U Jisu, U Jisu u la ong te ha u, balei ba me khot babha ïa nga? Ym don u babha hynrei tang uwei, U Blei. Hynrei lada me mon ban leit sut sha ka jingim bymjukut, to sumar ïa ki hukum. U la ong ha u, ïa kino? U Jisu u la ong, men ym pynïap, men ym klim, men ym tuh, men ym sakhi lamler, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïeit ïa lade. U Jisu u ai ïa kine ki hukum ïa u samla ba ynda men ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, me dei ban leh ïa ki hukum ki jong nga. Bad dei hangne ha kaba U Jisu u la ai ïa ki hukum, une u samla u la ong, ïa kita baroh nga la sumar naduh ba nga dang khynnah, ong une u samla. Ba u la pynthikna ïa lade, u ong, ïa kita baroh nga la sumar naduh ba nga dang khynnah. Bad u ong, don aïu pat ba nga dang duna? U kylli. U kylli ïa U Jisu, u ong, nga dang don aïu pat kaba nga dang duna? U Jisu u la ong ha u, lada me mon ban long janai, to khie leit noh ban die noh ïa kiei kiei ruh kat kaba me don, to ai ruh ha ki baduk. U Jisu u ong ïa u samla, hooid, me ong me la dep pyndep lut ïa kita ki hukum baroh. Hynrei ba me kham janai shuh shuh ban pynthikna ïa ka jingim kaba bymjukut ka jong me, hynrei khie leit ban die noh ïa kiei kiei baroh, bad to sam ha ki baduk, u ong, bad to wan bud ruh ïa nga. Hynrei uta u samla u la sngew ïa kata ka ktien, u la leit noh sngewsih naba u don shibun ka spah. U samla haba u la sngew ïa ka kyntien kaba U Jisu u la kren ban ong, to die noh ïa kiei kiei baroh, bad to sam ha ki baduk, bad ale to bud ïa nga. Bad ha kum kata ka por une u samla u la sngewsih shikatdei eh. Namar balei u sngewsih? Ba u ong, ba u Kynrad Jisu u la ong ïa ka kyntien ban die noh ïa kiei kiei baroh ban sam ha ki baduk, ban ïehnoh ïa ka spah pyrthei ka jong u, ban ïehnoh ïa ka spah pyrthei, ban sam ei noh ha ki baduk. Ba U Jisu u ong ïa u, ale to bud ïa nga. Hynrei une u samla u la phet sngewsih na kata ka jaka. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, lehse ha ka jingpyrkhat ka jong ngi kaba ngi la sharai ïa ka jingim ka jong ngi, phi la sharai ka jingim jong phi, phi ong, nga la sharai baroh shi katta ïa ka jingim ka jong nga. Nga la pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Blei. Nga la leit ban visit ha ki ïing ki para bangeit baroh. Nga la pyndep lut katkum ki kam kiba nga dei ban kit ha ka balang. La nga long u rangbah balang, la nga long u tymmen basan, la nga long u pastor, la nga long u nongïalap. Nga la pyndep lut ïa kata baroh. Hynrei lehse ïa ong, lehse ha ka jingim ka jong ngi, ïa ong ngi don ïa ki spah jong ka pyrthei ha ka jingim ka jong ngi. Ïa ong ba ngi la pyndep ïa kita, nga la ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ban pynthikna lade une u samla u leh ban kylli ha u Jisu. Haba u Jisu u la ong ban ïeh noh, ban bret noh, ban die noh, ban sam eh ha kiba duk ïa ka spah ka jong u, u la sngewsih shikatdei eh ba u la phet noh nangta, ba u shym la bud ïa u Jisu. Ba ha kum kane ka por ruh nga lah ban ong ïa phi, u Soitan u wan ban tuh ïa ka jingim ka jong phi. Phi la sngewbiang na dong sha dong. Une u samla ruh u la sngewbiang na dong sha dong. U la leit ha u Kynrad ban kylli, ban ong, ko Kynrad, ban pynthikna ïa la jong ka jingim ka bymjukut. Hynrei haba u Kynrad u la kdew ïa kiei kiei baroh ban hikai ïa u, ban pynjanai ïa ka jingim ka jong u, hynrei u la phet sngewsih noh nangta. Bad ngan ong ïa phi, ha kum kane ka por ka mynta, ïa ong ngi don shibun ka spah pyrthei ha ka jingim ka jong ngi, kaba don ha ka mynsiem ka jong ngi, ki spah pyrthei kaba ha ka mynsiem ka jong ngi. Ïoh ba ngi shu pyndep ïa kaei kaei kaba shabar, hynrei kaba ha ka dohnud ka jong ngi ki don shibun ki spah pyrthei kiba ngim lah ban bret, kiba ngim lah ban ïeh noh, kiba ngim lah ban kynther noh ïa ki spah pyrthei. Namar balei? Ba la shah rim mraw ha u Soitan. Ngi bynnud ban ïeh ïa ka spah pyrthei. Ngi bynnud ban ïeh ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei ha ka jingim ka jong ngi. Phi bynnud ban ai ha kine kiba duk, kumba u Jisu u ong, to sam ha kiba duk. U Jisu um ong ban sam ïa ka spah ha kiba duk, ïa ka pisa ka tyngka ka jong phi. Hynrei u Jisu u tip ba une u samla u la leh lut ïa kine ki hukum baroh. Hynrei u Jisu u ong, to sam ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem ha kiba duk. Ka spah kaba ka ïa mynsiem. Kata ka long ka dei ka spah, ka dei ka ktien ka jong U Blei ban ong ïa u samla, ko samla, ale to bud ïa nga ban leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban sam ha kiba duk, kiba tyrkhong ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei une u samla pynban u la phet jyndat namar ba u mut ba u Jisu u kren ïa u ban ïeh ïa ki spah jong ka pyrthei. Ka dei kata kaba u samla u phet noh. Namar ki don ki spah jong ka pyrthei ha ka jingim ka jong u. Ki jingsngewbha jong ka pyrthei ki don shibun ha ka mynsiem ka jong u. Kiba ma mano kim lah ban ïohi. Kiba ma nga u nongïalap, kiba ma ngi ki nongïalap, kiba phi ki tymmen basan, kiba phi ki pastor ki nongïalap, phim lah ban ïohi ïa kata ka spah kaba barieh ha ka poh dohnud jong une u samla, jong ki samla ha kine ki sngi kiba mynta ruh nga lah ban ong. Ha ki longïing ki longsem jong ngi, ngi pynpaw sha ka pyrthei tang kaba shalor, kaba ngim lah ban ïohi, ma mano kaba shalor kaba ki briew ki lah ban ïohi, ïa kaba shapoh ngim lah ban ïohi. U Jisu ruh u kren ïa ka kyntien ïa u samla ban ong, to bret noh, to die noh ïa ka spah ha kiba duk, to sam ha kiba duk, kaba u ong ka mut ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem. Ym dei ïa ka spah ka jong ka pyrthei kaba ngi don. Ym dei ïa ka tyngka ka jong phi kaba phi don ha ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei u ong ïa ka spah mynsiem kaba me don, ko samla, naba ma me la ong, nga la dep pyndep lut ïa ki hukum ki jong me, me la kynshew ïa ki hukum ki jong me. Hynrei ma me kham janai shuh shuh ha ka jingim ka jong me. Hynrei to men sam ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem kaba me don ha kiba duk. Hynrei ngi shem hangne ba une u samla um don ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem ha ka jingim ka jong u. Dei na kata ka daw u kynriah noh na u Kynrad ba u phet noh sngewsih nangta. Ong ka ktien ka jong U Blei, um shym la bud ïa u Jisu, u Jisu, ale to bud ïa nga. U sngewthuh lada u bud ïa u Jisu, um don ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem, ngan leh aïu? Ngan leh aïu? Ngan bud ïa u Jisu, ngam don ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem. Ba ngan ai ha kiba duk, ba ngan ïasam lem, lane ba ngan ïasyllok, ban ïatei lem, ban ai ïa kata ka spah mynsiem ha ki, ban ïasam lem. Ba ngam don ïa kata. Bad na kata ka daw une u samla u la phet noh nangta, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kum kane ka por ka mynta ruh, ïa ngi don shibun ki spah ba kynja pyrthei ha ka jingim ka jong ngi. Kita ki spah kynja pyrthei kim lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga ong ïa phi, ba nga kwah ban ong ïa ka jingkren ka jong nga ha kane ka por ka mynta, ba ki jingjia ha kine ki sngi kiba mynta ka maham ïa nga ïa phi ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut. La ngi la don em ïa ka spah kaba ka ïa mynsiem ha ka jingim ka jong ngi? La ngi la don em ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi, kaba long ka spah kaba ka ïa mynsiem ha ka jingim ka jong ngi? Ym dei ka spah pyrthei. Lehse kumba long uto u riewspah, u riewspah bad u Lasaros, ngi kynmaw. U riewspah u don ïa ka spah ka pyrthei, kaei kaba u kwah u ïoh lut ha ka jingim ka jong u. Kaei ba u kwah ban leh, kaei ba u kwah ban bam ban dih, u ïoh lut ïa ka spah ha ka jingim ka jong u. Hynrei u Lasaros u long briew uba duk, u bym don ei ei. Hynrei u hap ban ap ïa ka jingbam na ka miej jong u riewspah, wat ban ïa knieh bad ki ksew ban ïa pynkdang ïa ka met ka jong u. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei, hadien ba U Blei u la shim noh ïa une u Lazarus bad ïa u riewspah. Haba U Blei u la shim ïa u riewspah, u riewspah u ïohi lade ba u don ha ka dujok ding kaba shyrkhei. Bad u Lazarus, haba U Blei u la shim, u don ha ka shadem ka jong Abraham. Haleluya. U don ha ka shadem u Abraham. Bad haba u don hangta ha ka shadem u Abraham, bad dei hangne ba ngi i ba U Blei u ong ïa u riewspah, ko riewspah, namar me me la don ha ka pyrthei, ka spah ka ïa me, me kwah, me la ïoh lut. Hynrei u Lazarus u dei u briew uba duk ha ka pyrthei, um don ei ei. Hynrei u don ïa kane ka spah mynsiem, ïa ka ktien ka jong nga. Bad kumta mynta u don ha ka shadem ka jong Abraham. Bad ngan ong ïa phi ruh iwei pa iwei, ha kane ka por ba ngi kynta ka mynta, to ngin pyrkhat ïa ba ngi don ïa ka spah jong ka pyrthei kaba ym ai ka jinghun ka jingsuk ïa ka mynsiem ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ka mynta, ka jingkhot ha kane ka por ba ngi kynta ka mynta na ka bynta jong phi. To ngin leit hajan jong U Trai, ngin duwai. Bad ba ngin ïit ïa lade ban pyrkhat noh ha kane ka por, bad ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut ka jong phi. Hangno ngan leit ynda la wai kane ka pyrthei? Shano ngan leit ynda U Jisu u la khot noh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi? Pyrkhat ha kane ka por. Ka jingkhot ïa phi ka long, pyrkhat ïa lade ha kane ka por ba dei khyllipmat ka mynta. Ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por. Lada phi dang sngewthuh, lada phi dang duna kata ka spah mynsiem ha ka jingim ka jong phi, ïam ha U Jisu ha kane ka por. Dem ki khohsiew jong phi, khot ïa U Jisu. U Jisu u dang khot ïa phi haduh mynta. U dang ong ha ki sngi ka mynta, U Jisu u dang khot ïa phi haduh mynta. Ban kdup ïa jong phi ïa ki kti ki jong u, ban kdup ïa ka jingim ka jong phi, ba ong, ko khun, wan ban dem ha ki kjat ki jong nga. U Jisu u dang ai ka jingaiei, u dang map ei ïa ka jingim ka jong phi. Ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin duwai bad nga ha kane ka por, ïit ïa lade ha kane ka por. Ong, A Trai, ngan kynther noh ïa ka spah pyrthei kaba don ha ka jingim ka jong nga. Ngan kynther noh ka jinglong arsap ka jong nga ïa me. Hooid, nga la kohnguh, la pyndep lut ki hukum ki jong me. Hynrei nga shu pyndep tang ka rukom. Bad ngam shym la don ïa ka spah kaba ka jingim mynsiem ha ka jingim jong nga. Ong, A Trai, ïarap ïa nga ha kane ka por. Ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por. Ïam ha U Jisu. Ïam ha U Jisu, khot ïa U Jisu ha kane ka por. Khot ïa U Jisu, ngin duwai lang bad nga ha kane ka por. U Jisu un pyllait ïa phi. U Jisu un ai ka bor ïa phi ha kane ka por. Bad ka khyllipmat ka mynta, to ngin ïa duwai. Haleluya, haleluya, Jisu beit. Nga duwai ha kane ka por bad ka janmiet ka mynta, ko Trai babha. Na ka bynta kane ka por bad ka kynta ka mynta, ko Jisu beit. Na ka bynta kane ka mynsiem kiba kordor, kiba la ïohsngew ïa ka khubor bad ka ktien ka jong me, ko Trai. Ki don hapdeng ka jinglynga, hapdeng ka jingpisa, ko Jisu beit. Trai, ai ba kin nang ban ïit lade, ban pynthikna ïa lade ïa ka jingim kaba bymjukut ïa ka me, Trai. Men wan ban khot ïa ngi, Trai. Nangne ka sla pyrta ba ngin leit, hangno ngin poi ka jingim ka jong ngi. Trai Jisu, ki don ha kane ka por ka mynta ba kum kita, Trai, kiba don hapdeng kata ka jingtyrkhong ka jinglong mynsiem ka jong ki, kiba don tang ïa ka spah pyrthei ha ka jingim ka jong ki. Hynrei kim don ïa ka spah kaba ka jingim mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Trai, nga duwai ha kane ka janmiet, isynei ha kane ka por, Trai. Ki don ha kane ka por ka mynta kiba pait ka dohnud, nga tip, A Blei. Ki don ha kane ka por kiba pait ka mynsiem ka jong ki. Kiba don hapdeng ka jingpait ka dohnud ka jong ki. Ki don hapdeng ka jingjaw ka ummat ka jong ki ha kane ka por, A Blei jong nga. Trai, nga duwai, ai ba ka kti jong me ha kane ka por kan ïoh ban kna na ka bynta iwei pa iwei kiba la ïohi ha kane ka por bad kane ka jingduwai kaba ngi duwai, ko Jisu. U Mynsiem Bakhuid jong me un hiar, un pyntngen ïa ki, un map ïa ki pop jong ki baroh kiba ki la leh, A Blei jong nga. Kin kynther noh ïa ki spah jong ka pyrthei. Hynrei mynta, Trai, kin kut jingmut ban kynshew ïa ka spah kaba ka jingim mynsiem ka jong me. Da kaba kin shim ïa ka ktien ka jong me ban pule bad ban duwai, ko Pa babha. Ba kin nang ban sharai ïa la ka jong ka jingim. Ba ha kano ma ka por kaba men wan, ko Jisu beit, ngin long kiba la khreh ban ryngkat lem bad me. Trai, nga duwai ha kane ka por, ngi da beh noh ïa ki bor jong ki jingdum, ki bor jong u Soitan, kiba la wan ban tuh noh ïa ka jingim ka jong ki, ki la wan ban tuh noh ïa ka dohnud ka jong ki, Trai. Trai, nga da dumok noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasaret. Ka jingpyllait lut kan wan ïa ki, haleluya. Ka jingpynkhiah kan wan, la ka long ha ka met, la ka long ha ka mynsiem, haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasaret, nga da pynbna ïa ka jingpyllait lut ïa ka jingim jong ki, ïa ki longïing ki longsem jong ki, la ïa long ïa ki shimet la shimet. Nga da pynbna noh ïa ka jinglaitluid ka jong U Jisu Khrist ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasaret, mynta bad shibun bymjukut. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu.